Kaburam galang show play hani kapor ya kabang yopat ban pai ling ban gakten ga jong play bat gakten ga jong play gapen kan mau na ka shthi ga ban kong yo anis kalanong ga basau ga khot ga ba arpo ko ong kumni lada unoru uong nga e ya ublay bat ushun yala upara banget ulong ubalam ler namar uta ubom e yala upara banget ya uba ulayo i la ban e ya ublay ya uba syam layo i kane kadai ka bagaktin ka jong blay ka ang lada unong noru ong ba it yo blay ba lada usun yala upara banget ulam ler ong gaktin ka jong blay yo le se don na pleng jong nga bu jong pi giba ong yala de bangi it yo blay nga it yo blay ha jing em ka nga it yo jisu ha jing em ka jong yo le se ngi shun ya no re ya no ha jing em ka jong bu jong pi ngi shun yala ka jong gi para banget nga ong pi ngilam ler ong gaktin ka jong blay ngim it yo blay ngilam ler namar ublay ngong pi syam la it arsap yengi bangi don ya no re no ban shun la ne ban ya kan at la ngi kam ya la de bangi ngi it yo blay kan mau para syakri kam de yengi ban don ya no re no bangi ngi dang shun sa haga jing em ga jong abu pi de namar kata haga jing em ga jong kum ke banget kapor ka best tam bangi ngin ong bangi ngi it yo blay gade kapor ka bangi shun ya no re no kadiga por ka bangi shun ya no reno namar ngim nang ban ong ban it yo blay ladang idang shun ya no reno ngim la ban ong bangi it yo blay ladang idang shun ya no reno de namar kata ha ka jing em ga jawab jo pika ten ga jong blay ka hikai ladang i ong bangi it yo blay ladang idang shun ya no reno ladang idang shun gi pra banget ga jongi ngilam ler ong ga ten ga jong blay ya gi bangi yo iman ga si ngim la ban it kum no ngi kam bangi it yo blay bang ngim syam la ban yo i de namar kata ba ka ten ga jong blay ka pen kan mau ladang i it yo try kadon kam ru ingi ban it ya kita ke para banget ke jongi kadon kam ingi ban it para breu ka bangi nang la ban yo i para mangi de namar kata ai bingin don ya ga jing it para banget ai bingin don ya ga jing it para mangi para breu ngi don ya ga jing it wan nom shun ya no re no namar ban syakri yo blay ngi nom la ban ya shun namar ka ten ga jong blay ka pen kan mau yangi bangi ngi hab ban it wat ya ginong shun amen bagi haban it wat yakin nong shun namar ka tin ka jong blay no matis ko nong besan ka khot ka ba sau sau ko ong henre nga ong hapi to it yakin nong shun jong pi bat to kurku ya ki batim ya pi to le bha ya ki ba shun ya pi to duai ru na ka benta ki ba le siu ya pi bat le ben ru ya pi hang ne ka tin ka jong blay ka kentu bangi ngin it wat yakin nong shun ko jongi de namar kata bangim la ban ong bangi ngi it yo blay la dang shun ya no re no ka jing em ka jongi amen ka sten ka jong blay kong it ye kinong shun ka jong pi ngi don kam ban it mdai ban shun ngi don kam ban duai na mata ka jong ke mdai ban tem na mata kita bele sneu ngi do hab ban duai ngi hab ban map na mata ka jong ki na mata kita bele bedru ong ka sten ka jong blay hang to de namar kata para syakri ka don kam yang ngai pi bangi ngin it ya kita kinong shun ka don kam yang ngai pi bangi ngin it wat kita bele ben yang ngi kam don hok yang ai pi bangi ngin le revenge ki la ne ban le khput na mata ka jong ki em ngim don hok ru ban shun kala mangi na mata ka jong ki hande ke ai ka bangi don kam ban le ka long bangi ngin shu et ki ngi kan mau ki ga jing duai ngi kan mau ki ha ka jing em ga jong ab jo pi kat bang dang la bangin yai le pha na mata ka jing em ga jong ki ngim don hok ban le ai ka bas new na lor ka bas new ga ten ga jong blay kam hi kai ngi ban le kum ta de na mar kata ai ga jing em ga jong ab ga jong pi ha ba yo sko ye ga ni ga ten ga jong blay la pi don ya no re no ba pi pi shun kelet no eki mam no eki duai no na benda ka jong ki kena mo utrai ru ula ban mat no ta kan jing em jong pi ha ba ngi ong ba ngi et yo trai ru la ban accept ye ka om bangi shu ong bangi ngi et yo trai hendai bangi shun ya no re no ka ten ga jong blay ga dap ban ong lupa la ngi ong bangi ngi et yo blay hendai la ngi shun para banget ka ten ga jong blay ko ong ngi lam ler ong ka ten ga jong blay ngi lam ler de na mar kata wanam ai bangi lam ler ha bangi ong bangi ngi et ya me trai ngi syakri ya me ablay ai bingin ong na duk dot not bau traw yo i ga jing em ga jong ab yo pi bangim don chi sha kita bangi ngi shun para banget ngim don chi sha bangi ngi shun ya no re no ga jing em ga jong ab yo pi hede ngi ich chi sha yo tra ngi map chi sha ngi le chi sha ko ba pha na ta gi wei bau trai ha bau yo i bangi ong bangi ich u pediang kan ya kata ka bangi ngi ong amen la mar ga ten ga jong blai ong la dau no no ong bau i yo blai hede la shun pat ya lau para banget ulam ler wanam ai banga ba ping lam ler wanam ai bingin lam ler ga jing em jungi ha bangi ong bangi et yo trai bangin don ru ga jing map na mata kita bila sneu ingi ben map na mata kita bila ben ingi na mata kita ben tiu ben
ngi bangin je kita nong shun ke jongi om bangi ngin shun kala kena mau try yo ya ka dot not ke jong ab jopi ha mau try yo kata ka dot not ke bangi ngila ban map ke dot not ke bangi la ban ya sya ke dot not ke bangi ngi sya slam na ta ka jongi utrai kan yun priang ha bangi ong bangi yo try plank shisha kini ki khon ke jong ki shisha yang ha de na margata ai be jing im ke jong ab jopi kan long kum ta what ya shun but no ka jing im ke jong pi what ya shun but ki para banget ke jong pi what ya shun but no ka kin hon but no what ai ba pin kan thoru ya no na marga khiten ke jong blai kam sham hi kai kum ta de na margata ai be jing im ke jong ab jopi kan long ka jing im ka ba shisha yo try ka ba wat shisha yo try ha bangi ong yo try sham arsap hende u adu ka dot not baro u yang ni hadu bolo IT lau jong kon jong u bal kamar wa Jesus Christ ban yap na ta ki pop ke jong ab jong pi hadu ka ta u baru ong ro bala dau banget ho u unum jat sho baru tahu banget la rem lupa bo banget ho u unum jat sho ula ai lau jong kon ka jing ke jong u ka long ka ba kenrei hadu kata-kata kat hadu ba u khen wala jong kon bal kamar wa jong u wa IT na bata ka jong ab jong pi ha ka jaka bangi ngi haban sya anta ma u la de ban sya de na mar kata u ichi sya ngi ka jing kali ka long ngi ichi sya ni em yo try la ne ngi yo try rengkat bat ka jing shun ya no re do ka jing em ka jong ab jong pi la ne ngi don kum kata ha ka jing em ka jong ab jong pi phai no shau try plano ya kita ki pop ka jong ab jong pi au try ba try yo ban map ban thau thmai ya ka jing em ka jong ab jong pi la pi don kum kata ha ka jing em ka jong pi la pi la kum shun ya no re no ha ka jing em ka jong pi ban map no try phai shau try bo try yo ban thau thmai ka jing em jong pi baru try yo ka dot not ka jong ab jong pi compare ka shintur ka jing langi ong yo blai langi ong shakri yo try compare la ka shintur ka jing ong bangi yo try hende try yo ka dot not de na mar kata la ngi don kum kata ka men sem ong pi bangi shun ya no re no phai shau try bo try yo ban thmai ka ha ka jing em ka jong ab jong pi nganget cham pio sngo yang ni ka kiten ke jong blai bat kum juru kan long ka jing ker khu na mata ka jong pi we pe we ka pio sngo bat ki ba kloi ban pan map shau try bat ban shakri yo try om tang da ka shintur hende na du ka dot not baro bo try nyo ba thau thmai ya ka jing em ka jong pi u blai dang ker khu pi u blai dang yo ka buram amen